Kakan honi lakai football juga Fran kadang penkrek sitom na ka bantaka FIFA World Cup mentau senam arajar pun riu Raya pedeng kecing penkrek u kapten kakan hon u Kylian Mbappe ula syakan tok jur da undong lakai barem ka Fran u Frank Lebov u Mbappe u badang arpunyo senam karta bad u badang lakai mentah na ka klub Real Madrid u de way na kirang lakai ba ponam tam ha ka perthei ula khore ka World Cup bat ka Fran haus nam arajar khat pra bat ula pan iru ya ka sap ka bakrau ha ka final World Cup jos nam arajar arpuar da ka bathep hat-trick persya ya ka Argentina henrei wata pedeng kite kijing job paro u Frank Lebov syama so tenat bat ka rukom yalam jong Mbappe ha ka cingkran pait ba u Lebov ulaong bau Mbappe long unong yalam u bapiang namar bau perkhat sibun tangi ladehi kat kum kacing ong chung u kacing alam kam dei tang banlong nong thep kol reban panlong ro ya kakan hon paro kawe panlong kawe kamensem Lebov ulaong bawat lau Mbappe ude urangi lekai ubastan bat ubadon sap kerpang rei karukom perkhat chung u syapang kacing lekai kami hapat kacing nge chung u syapang kacing trelang ha kakan hon ula kedeuru bagi nong lekai kum William Saliba N'Golo Kante bat Anthony Griezmann kilong kanuksa babha chung kacing ai tilut na ka banta ka kanhon bat omtang na ka banta ka nam simen kane kacing kentho kawan hakapor ka bakhia bha na ka banta ka Fran ka kanhon kadang wanra ya ka bor chuki rangi lekai bakhlain bha syaka World Cup na ka banta news nam arajar arpon riu rei kacing keli syapang kacing teli bat kacing alam haka kanhon kidang don wala syakan tho reu Mbappe udang long we na kirang lekai ba syampang tam ha ka perthei ha ki ar taliki World Cup ki baladep ula thep hado khat ar taliki gol ka balong ka cingkhen ka bakrau tam ha pedeng kirang lekai ki brang lekai hadu mentah udang don kam so sau taliki gol panya ringkat bat ka record khat recall jong Miroslav Klose ha ki history jong ka World Cup ha ka samoy jo snam arajar apsan arajar punriu bat ka Real Madrid u Mbappe ulapan iru ya ka thup ka babha da ka bathep arphokol pa south liki assist hagi laipu artali ki chile kailik kane kapan i baka sap chung u kam don ching artatin satya menta ka ching kali ka bahe kalong hatu Kylian Mbappe unla na em pan pen kalai ka bor baka sap simet chung u sya ka ching job chu ka kan hon Fran ha ka FIFA World Cup mentau snam arajar apun riu ka jubab kan pau onda ka chinga khun ka bakrau tam ha ka football jong ka prathei kan sedang ha North America